Ki Peit Reunget Catholic Good Shepherd Parish Jongksha ha ka arpu pratarik uyayong arajar arpusau kila rakhi ke Sngi Burom ka Parish balawan ban shimenta de ki hajar ngut ne ki Shillong ki bahap ka jing Peit jing kmi jongka. Lasdang ye ke Sngi kemen da kamas bakhoj bala pinminta da Reverend Father John Valin bala sinran da Reverend Father Valerian Sarwa Reverend Father Anthony bat padar Billing Shars Imli. Ki Peit ba ki sestar bat ki brodar ki la shimenta ki jing duai bat jing duai balung minsim habaro shilinter ka jing pinminta ka mas bakhoj. Hakini ke Sngi la pin Khubor ru ikirang ba balang haman ki Shillong jongani ka Parish. Hakini ke Sngi la pin khamti ru hakinong kit kam bathama jong ka seng Samla de kinong elam berim ban betengi ki jing pinyat ye ki kam ki jam jong ka seng na duk menta bat hakis nem ban wan. Lapin kut ye ke Sngi da ka cultural program balingkot da ka shat ka kemen bat da karwai ka siau bat da ka jing shat paskha ban pen kenmau ye ke jing mi pat jong Jisu Kris nong pen im na ki bayap.